rangbah ki officer ka Shillong Municipal Board ha ryngkat ki bor pulit ka East Khasi Hills District ha ka 24 tarik u Naitung 2025 ki dang pynlong ka jingkyndang ïa ki ba die jingdie harud surok bad lynti ïaid kjat lane ki hawkers ha Khyndailad namar kim don ïa ki certificate of vending, khamtam hadien ba jan baroh la pynkynriah ïa ki sha parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority, MUDA, ki la phah ïa uwei u bar jylla ba dei shana ba un lum noh ïa ki tiar jong u. U officer na ka Shillong Municipal Board u la ong ba ka dei ka jingmaham ba khatduh ïa u bad ha katei ka por la wan kawei ka thei Khasi ba phong patlun lyngkot kaba la ong ba ïa ka dukan jong u ym pat dep satia ban shna. Mar kumta u officer u la ong ba kam dei ban mushlia, hynrei katei ka thei Khasi ka la ai mynsiem pynban ïa utei u bar jylla ba un kren ïasaid ban ïoh bteng jingdie shana bad khot ïa u da u khawpud. U officer u la ïohsngew ïa katei ba u la kylli syndon puk ïa katei ka thei Khasi ba ka don jingïadei aïu bad utei u bar jylla ba die shana namar ka jingwan ïarap jong ka. अरे मैडम, अरे मैडम, ओ, बोलो उसको। बोला, उड़ू बोला, फिर भी हटा नहीं। नहीं, मैं। चल, नहीं करे। Bang, pati bisna ta ka dukan. Ngam kwah ban bun ktien mynta sngi. Te haba ka dukan pati bisna ta ka pat rung spa. Da uni ken jong nga ka to. Jong nga ka ayo. Em, isa ayo ken haba ka dukan. Phi sene, phi ayo ka dukan nai, nai bun ktien shuh. Nga kren ïa une, em dei bad phi. Phi dei ïa ma phi bad une. Kim dei em. Nai bun ktien. Dei ïa u dei ba shong dukan lang ken ba shong. Nai bun ktien. Phi la ayo ma phi ka si obi chet la biang. Ïa une wat bun ktien. Haba u dukan pati bisna ta ka dukan. Mar kren hi mo. Mar kren hi mo. बोल दिया ना। बोलो ना, बोल ना। बोला, तो नंबर दुकान नहीं बनाया तो कैसे, कहाँ बैठेगा? वही तो बात समझ। बंद करो, बंद करो, बंद करो। बंद करो। हाँ, बंद करो। Nai kren kong phi, mar kren hi mo. Mar kren mo, dei ma phi mar kren. पापा को बुलाओ ना, तुम भी। डरपोक। हाँ? Ong ïa kine phi ai kong, ïa kine ba ïeng kai ba peit kai ba ba ba. Ba ba. Ym dei ban wan tur ha ka jaka ba ngi wan ma ngi em. Acha. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna ki ei ki ei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.